Em ka surok Wangika ka Sonapur Borghat Road, kawa link ïa waroh ki shnong naduh Sonapur haduh Hingaria ter ter shaduh Borghat. Naduh ïoh laitluid haduh wa teng ka por, ki rangbah shnong na ka por sha ka por ki ju ïa chem ïa ki heh sorkar, ïa ki MLA, ïa ki minister, ïa ki PWD. Kumjuh shaduh Chief Minister level, wat ki Governor level. Ïoh pynsngew khamtam kane ka surok kawa la ktah ïa ka ïap ka im ïa u paidbah. Nalor ka surok, i ki shnong shatai tang ka network lam ïoh haduh ate. Ka pyrthei waroh dei ong ïoh klam mobile, klam mobile, klam network. I ki shnong na ka thaiñ Horoi, Lejri, Hingaria, wat la shah dushmon, la shah attack ha ri Bangladesh ruh, ka ri India ka ruh tip ko i da poi sha Bangladesh. Neibhah i daw network ym hoi, surok ym hoi, ka ruh ïoh jingïarap na sorkar ym poi thaw shano shano. Da sdang i ïoh pynsngew ïa ka sorkar, naduh u Deputy Commissioner shaduh u Chief Minister shaduh u Governor, bad wat shaduh sha High Court. Da em ka case haduh ate u pending, neidaw ka jinglong jingman ïa ka surok. Kane u jia waroh haduh u man paidbah, haduh u man paidbah, haduh surok ne sngi toh ka jing failure yong ki MLA, ka failure yong ki MP, ka failure khamtam na liang ka sorkar Meghalaya. Ne hadien wa la bun dien ïa kane ka surok, da em ka proposal. Hadien wa da em ka case High Court, da em ka proposal, ka ong ki ka Rymbai ka Sonapur Bata Borghat Road, kawa connect na Sonapur ter ter haduh Hingaria. Distance 39 kilometer ha ka dor 148 klur ka pisa. Kata da phah ïa naduh u snem 2009. Tangwa haduh kata leh, ne por shi por i da ju ïathoh ïa sorkar ba ong i sngewbha shim khia ïa kane ka kam, shim khia ïa kane ka kam. Tangwa haduh ate ka sorkar ym em ko ka jingmut, kane ka jingkloi ïarap khamtam ïa phi paid border ki thaiñ nongkyndong. Ka jinglong jingman wa haduh wa ki paidbah teng teng hap leit tur sha Bangladesh tang u thied dawai. Ka jingman haduh kate kate wa tang u shon Aadhaar leh ym hoi ha shnong, dei da u mem network. Ka jingjynjar, ka jingsohsat ka jingim haitai ym toh de wa ki khamtam ha por lyiur. Ong ki ha por lyiur yong i shatai bam i da ka ktieh lane da ka mat, ong ki yong phareng. Yn poi sha tlang bam i sha ka lyphuh. Lada ki phi ki paidbah khamtam ki ym toh na kita ki shnong ïa lai wan man ka por, sngewthuh phi ïa i jingjia ïa kane ka program baroh. Ne te daw. Ngi dawa! Ngi dawa! We demand! We demand! We demand! No road! No road! No road! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! MEA. Meghalaya Sorkar, down, down. Meghalaya Sorkar, down, down. PWD Minister, down, down. PWD Minister, down, down. Ngi dawa ïa ka hok. Ngi dawa ïa ka hok. Ngi kwah u surok. Ngi kwah u surok. Ngi kwah u surok. MEA, down, down. MEA, down, down. MEA, down, down. Ngi kwah u surok. Ngi kwah u surok. Ngi dawa ïa ka hok. Ngi dawa ïa ka hok. MEA, down, down. MEA, down, down. Ngi dawa ïa ka hok. Ngi dawa ïa ka hok. Ngi dawa ïa ka hok. Ngi kwah u surok. Ngi kwah u surok. Ngi dawa. Ngi dawa. Ngi dawa. Ngi kwah. Ngi kwah. Ngi kwah. MEA. Meghalaya Sorkar. Meghalaya Sorkar. Meghalaya Sorkar. Ngi dawa. Ngi dawa. Ngi dawa. Ngi kwah. Ngi kwah. Ngi kwah u surok. MDA Sorkar, down, down. MDA Sorkar, down, down. Meghalaya Sorkar, down, down. Meghalaya Sorkar, down, down. Ngi dawa. Ngi dawa. Ngi kwah. PWD Minister, down, down. PWD Minister, down, down. PWD Minister, down, down. Bunsien haba ngi peit ïa une u surok uba ngi khmih lynti na ka por sha ka por ba ngin ïoh ïa une u surok, hynrei haduh mynta ngim shym la, kam shym la paw ka dak ka shin haduh kine ki sngi kiba mynta. Khamtam ha ki polluer kiba ngi ïaid lynti, ngim ïoh ban ïaid da ki kali, ngi hap ïaid da ki kjat na Huroi shaduh sha Bosara sha Umkiang ban leit ïew. Namar ka jingkyrmen jong ka sorkar ha kaba ïadei bad une u surok na Sonapur sha Borkhat. Ha ka jingshisha ngi dei ban ïoh ïa une u surok katkum ka proposal jong ka sorkar. Hynrei kane ka long ka jingleh mynthi jong ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar India ka jong ngi, ka bym shym la peit la khmih ïa ngi, kaba la ih khunswet ïa ngi kum ka dong shiliang wah hi baroh kawei. Bunsien ngi la leit sha u Deputy Chief Minister ban dawa, uba long Minister jong ka PWD. Ngi la leit bunsien ban ïakren ïa kane ka mat jingdawa ka jong ngi bad shaduh u Chief Minister ruh kumjuh. Hynrei haduh kine ki sngi ngi ïohi ba kam shym la urlong ei ei. Lada ka sorkar kam shym la jubab ïa kane ka jingïakhih ka jong ngi kaba jai jai, ngin sa tur shaduh sha Shillong shapoh Secretariat ban pyni ïa ka dak ha ki sngi ki ban wan. U surok 65 kilometer na Borkhat ha Sonapur, na khmat Nitai 15 kilometer da man siang, na Sonowapur 10 kilometer da man siang. Ïa jingmut itu ym toh jingmut to. 40 kilometer ha pyrdi wa sah chrah, wa lai tang da ki masi, u bru lei lei. Am no ong i. Hawa tang da ka masi ym lait, u lait u bru lai ïa ka luti. Lei lei ïa phi kam ki kynthai. Kane ka surok to wat da slem ha. Wat ba ba chem jingtong chem jingjar ha. Ba kine ki por wat da dep nga la wan jitu. Da dei slem man ka u MLA ka tu. Ba kine ki por wat da dep wan jitu por. Ka hon tia ni dia ka hon. Lo la wan surok jingjar. Te te daw waroh ki paidbah na kane ka jingïatoh wan ïa ka surok na kane ong nga ba ka pat ïa klam ïa ba u minister ba Prestone Tynsong. U la bun sien ju ei ka jingkular. Ju ong ba u pat ïa hanu slem, hanu slem na u la dei slem da lai. Tang hynne ki sngi u da dep, dang ïa chem u. Dang klam ïa u bad ong jan hynne u snem ko ïa luti ko, ngan ïa man ko top priority. Bad hynne u snem ïa luti u ïoh ïa u sanction ïa kane. Bad ka jingpor hynne ka por dep u da la u sha Delhi, ong u da wan Delhi, da ïa chem biang. Hynrei to ban bun sien ki paidbah ri dang ïa. Ka dei ka kam ïa nga ka u MLA la bun sien i chah klam. Paidbah i mini ka hok u klam ni i ki nongmihkhmat lane wa ai jingmut wa dei daw wa ym ïoh ïa kane ka surok. Kane ka step ka dei ïa nga ka u nongmihkhmat ka dei kwah ïa nga wa u ïoh to waroh ki shnong ki thaw. U em hapoh constituency u i to u lait ki surok ka dei sukeng bad u ku ba kamai ka dei ka. Bad kane ka constituency ïa u i bna phi to ka wa heh bha hapoh ka East Jaintia Hills em i artylli ki constituency. Ka nujor ïa ki area wa em hapoh kane ka Sutnga Saipung constituency to leit to wa trai. Em ka area wa hap hapoh kane ka constituency. Ki jingeh wa em hapoh constituency to ka lai ta ki thaiñ sha liang Saipung sha tai. Ki ju haduh kane ka pulai surok i waroh man ki shnong. Te kane ïa i to adjust kat kam ka border to wa em kam ha. Hynrei mat haduh kine ki por la. I ïoh mat wa to hi ki jingeh wa kita bai u ki sorkar ba u sngap ya. I liang la ba ha bi ki ba bi kata. Nga la ïoh di khmat nga ha ki por ba mynshuwa dang jop ar term em ha sorkar. Rap sha u nu wa klam e rap man kam. Hynrei ha kane ka lele snem nga tu chong ha purchon wa klam le ma bi wa ap ka klam le ma mo sñiaw ba ong wa em poisa ka sorkar. Hynrei hynne wa dep adjust kat kane ka surok to u man ka to wa wan ka nyngkong to ong ki top priority to u ïoh sanction ïa kane ka surok to. Hynrei hadien wan bisa le dai ki chip ki ka chip ki wan ki. Chip ki wan ki sabas ka si jeda. Te dei daw ïa phi nga na liang nga. Em lang shu phi ki paidbah kam naduh sdang hi. Kam dei gula re dei por chon dei juklam na por ka por. Wa u kre lang wa phi paidbah hynrei i sap ai da i klam ine kam man kani kam ki sorkar kam bisa. Nga dang mut pathan hini por dep to em lockdown. Dem em lockdown mut u lai sem sem wa u donan minister heda heda. Em ha di dep em lockdown em ka jingthut. Ban hini ki por em biang ka di ka election po Assam. U bun sien tu em u tu in charge u po Assam bun sien. Ki por wa bun em u sa po Assam dei daw em u ïoh u lai ne di. Di luti wa kam u ba Prestone Deputy Chief Minister wa in charge of luti. U hynne da dep da dang kular u da ong wa ka ha kani to pyrchang bai. Ni te daw la em ka jingsaw sania ka jingsaw skhem. Wa minister bi ne sorkar kular bai por ekla. Da du chief engineer ko ro ati por wa dep. Wi lai lang ïa situ ri pa i ma kan jan em lang i. Wa chief engineer da lai tu poi chamaki ni te daw ong ki thola di u prepare kat u su u lai chwa si. Si bet si por. U su u lai ta hai por dior u ket ki gari. Lada wi la mam chong sngi. Ha pyrchang hi wa klam wa ka sorkar na ka por ka por. Te ïa luti wa kam tang ka jingkren lang jong i. Ba tu por ki seng bhalang jong i, ba du ki wa heh jong i. Kam tang ki na du ki man bei ki man pa jong ki thaiñ border ki baroh ne ka sngi ïoh wa ka jingkwah sket jong i to u ïoh ïoh surok. Hynrei ne ka sngi da pynmih da pynïoh da wan ne hane hane. Da pynpaw ïa khmat ka sorkar. Ïa luti wa mynstep ka bi na ka liang nga da pressure da klam ka ïem ïa luti da u da u ïoh ïa ka surok. Te te sa sorom wa dei ka MLA palat district u hap klam ka issue ïong i. Kham bi kane ka issue ïong i surok da klam mynshuwa da u Bah Jemino u MLA ïong ka wi constituency. Ha ini por session da dep da klam da u Bah Shangpliang. Te te kyrpad jur ïa u MLA ïong i shuwa. La man kat u man la ha assembly. To kyrhoh beit. Ha kyrhoh beit kat u man le. Hete pynïoh to uni to MLA ïong i. Te le ïoh lem ïoh le u ma to kyrhoh beit. Tangwa pynïoh to u ma de le u. Le khlem kyrhoh u ma po assembly. I ong phi i miong ngai u ma de le shitom i ne. Te ite da u ma kyrpad jur u ma step Shillong lai Shillong sha Prestone. Klam Prestone. Na to u mo le pynjam mo. Shuwa. Khnang wa kam u ong u heh shnong hurui. Ym ïoh sa de ïa hap tur sha secretariat. Tem u kular ïa phi wa nang ne ka bedin shrum ma secretariat lada wa u ka bedin na hurui sha Shillong by foot. Chem ale wa ka jingshitom ïa ka surok haduh ka kit ka bah haduh wa pynpoi ïa ki mar ki mata shaduh sha ïaw ha hat. Kamte wa em ka jingduhnong le ïa ki te ki thaiñ ki wa em shatai wat kamjuh le ïa i ki wa em ha National Highway le i le em ka jingkjut ka mynsiem ka ïong i ka jingduhnong ka ïong i khamtam ïa ki briew ki wa em shatai ka thaiñ. Katkam te ha jingïatoh wa kane ka surok nga sngewkmen wa ïoh i kam kane, kane ka jingkyrhuh kam wa da ong ma Kynjai ntu. Kane toh ka jingkyrhuh ha khmat yong ka sorkar, ïoh ka sorkar u sngew ïa kane ka jingkyrhuh. Lada ka sorkar ym ap ïa kane ka jingkyrhuh ïa kane ka rally ka yong i ne sngi, wa hynrei i u chim ïa ka lad da kawei ka lad ka luti wa u ïakhih biang i ha jingïatoh wa kane surok. Hynrei ka sorkar chibynta to u ap ka na kawei ka por cha kawei ka por wa kine ki jait bynriew ki ïoh em cha kane ka shiliang wah, bun sien ong ki ïoh u join cha Bangladesh. Ne ka ïa ka daw i join cha Bangladesh, hynrei pynïoh wa ka sorkar Meghalaya ym chim khia ka ïa ki bynriew yong i kiwa em shatai da mynta wa pynbiang ïa u surok luti syngkeiñ. Wa kumno dang hi por dang em u ni DC Doff leh wa da em ka jingong yong ki bru cha shiliang wah wa ita i u join noh i cha Bangladesh. Katkam te naduh iti por leh pynïoh haduh ne sngi leh wa ka sorkar wa haduh um em ap ka ïa ni ki jingdawa. Katkam te nga kyntu ha kane ka por wa kane ka por ym toh du kane ka sngi u man ïa kane ka rally. Lada jia wa ka sorkar um ap ka ïa ni ki jingkwah yong i kam ki paidbah kiwa em cha kata ka thaiñ, i u khih i na kawei ka por cha kawei ka por bad u chim i leh ïa ki lad ki luti ki syngkeiñ wa u pynïoh ïa khmat ka sorkar. Ka constituency ko nga pait ïa toh naduh Hingaria, Pator, Borghat haduh Rusien. Bad ha um ïew len nga la man nga uwi na u nongshong shnong u hap hapoh yong ka border, Indo-Bangla border. Nga thuh wa em ki jingeh ki wi mat i. Bad ha Oskhiat ym toh du ka shnong Hingaria, ki Borghat, Pator, ki Natbor ter leh mat ki ka juh jingeh ko phi mat katni. Bad ha Oskhiat na ka liang yong nga ka MDC leh mar shu jop ka MDC na ka por ka por bai sien ïa ka executive engineer ba mane Khliehriat. Pynsngew ïa ki jingeh. Bad ha Oskhiat na ka liang yong nga leh kwah ong hani ki nongïalam shnong yong Hingaria ha ki por rap tip bha ki naduh kam yong phi u Garnes Talang u man kam u secretary shnong ki por. Nga ong ju ong ïa ki la toh 1 kilometer na ka tar leh sai u shna ïa u surok. Tadei kani toh ka project ko heh, kong ong bi haduh 148 klur. Ym toh ko suk i kam ki nongkhmat, kam ki MDC, u ïa pynurlong ïa ki stu yong phi. Tadei ka ïa ko nga kwah ong hani por toh ka demand hi na ka liang yong nga kam local MDC toh u surok ko nyngkong, u ar toh ka electricity, bad ka wei toh ki mobile network. Kini toh ki jingeh ki nga ïoh mat kini ki thaiñ, ki nongshong shnong ki em sngi border road. Te ha kani por na ka liang yong nga demand na ka sorkar, nga kam u tip hi, kam u sniar ong pynïoh kynjang wan am sien tu. Wa nu nu nongkhmat um leh bha ham sah de u poi u shnong ki. Te na ka liang nga la kubur ïa kate, wa lada nga hi mynta kam u nongkhmat yong phi, khamtam ki nongshong shnong ki hong ki border, da ngam ïoh leh tang 50% da ka expectation ki paidbah. Sngewbha ham ksan de nga. Ba nga leh toh kawi kwah toh wa. Sngewbha mynta toh kawi khmat. Toh pyrkhat mynta duk ki suk yong phi. Nga leh man uwi ne kam ong phi don ne nongshong shnong hap wa shong ha ki border. Wi leh mem wa kular i yong e surok na da jop. Tang mem wi leh MLA wa ong nga ma em ka sorkar man da jop wa chna surok. Ong bad ki man da jop hani u ïoh surok ki. Ate toh ka point ka pynsngewsih duh i i ki nongshong shnong hetai ha border. Katni leh ka sorkar khamtam ka liang ka pule puthi da buh ka kini ka online class. Te wa chi i tang u tower mem ym ïoh sa ki khynnah u pep skul shiteng por. Hawa i em chi i duh ka network Bangla, hawa ki network India i mem. Kamnu leh online class ki hawa tang ka network mem. Te ngam kwah pynjrong ban ktien, ite ki point kwah dawa ka sorkar toh pynbiang ki ïa jingdonkam yong i khamtam nyngkong duh toh surok, lada em surok kini ki tower leh poi bad ki jan, ïa bad ïa gari u kit ki shaduh sha shnong yong i, u kit ki ïa ki nar tower. Kamjooh leh na liang ki hospital, na tai na i toh im em hospital leh. Kham em duh kawi ka dispensary wa pait ïa kini ki chnong, pynsaw chnong. Hawa tang ki doktor em, kawi heh ka nurse ko em, kamnu ïa ka pait saw chnong san chnong. Kani kawi toh ko em kam bha, khamtam heipor ïur im ïoh sai u lai ha ki emergency case, im ïoh sai u cross ïa ka border u lai shapoh Bangladesh, ïa jing em kam yong i. Na dong sha dong, ong bait, naduh ka bam ka dih, khamtam eh ha ka kam ka kjut. To emergency im ïa u lai sha Umkiang, to dong ïa lai kjat. Na Huroi sha Umkiang na bam ka 3 kynta 4 kynta i u lai. Katwa ha Bangla duh 10 15 minit i da poi sha ki hospital kiwa miat. Te nga ite kwah pynsngew ïa ka sorkar, lada ym e ka ïa ini jingdawai, katte toh u nyngkong duh surok. Nga da ong da poi por i boi kwah ka i u mane kam ki bru khloo tu kam ong i kate to ki nongkyndong. Bun ko kheiñ i to i ym tip ïa ïa tang ong nga kyrpad ïa ka sorkar le. Kawi le ym to kyrpad kam u maham le da dum le kaini. Iwa em kam i chitu te daw ïa poi cha i. Daw em i jingma ba i daw ïa leh pyrshah ïa ka sorkar ïa u ïoh ïa ka hok ïa i. Ym to iwa bakla tang i to u lai ha luti ka hok u demand i ïa jingem kam i. La dua ïa sih u sorkar le hap ïa sih. Te ta kyntien u ma Prestone u ong haba nga i ka surok ba ki sniew nga mih sniew. Lada phi kwah sniew ba heh Bah Prestone, shuwa wan sha shnong Huroi sha Hingaria phin ïoh u sniew rockstar. Ong biang Bah Prestone, ai ngi ka jaka ngin shna surok ngi don pisa, ong ban shna surok ha sor Shillong. Dang ar leh simi khubor u ong ngim don jaka ban shna ha surok ha Shillong. Ngi don pisa kwah katno klur phi kwah. Ko Bah Prestone ngi don ka surok tang ba ym don ka surok. Nga kumno? U ong ngi don ka jaka ban shna surok. Ngi don ka jaka. U ong ngi don ka pisa tang ba ym don surok, ngi don ka jaka ban shna surok. Ngi don ka jaka ba la pynkhreh kyrpang ïa phi ba phin shna. Shuwa pyllait kita ki hajar klur jong phi to wan shna ïa surok. Ïeh noh ka sor Shillong jong phi to wan noh sha shnong Huroi. Sha sor tang 2 minit sni surok. Ha ka 3 minit la wan ka PWD ban shna surok. Haduh ki poi ba poi put ba ki paidbah nongkyndong jong ngi ki ong ka PWD kam dei ka Public Works Department, ka dei ka para wadi department. Ka dei ka jingleh jong sorkar, ka jingkomun ka sorkar. Article 21 Indian Constitution, right to life. Ong ka aiñ ka sorkar. Each and every one of you has a right to life. Each and every one of you has a right to live with dignity and not mere animal existence. Kata to ong ka Supreme Court. Tang wa kata i ki paidbah chitai mem khein i ki tang ki mrad le, khein i ki mrad khloo sudan. Da ïa beiñ la katno snem da lai. Nga wi da choh ba choh dwar ha u snem 2018. Lai Bah Prestone chi lai na jngai dang da dwar ïa u ko ba ap se sa tang ar bnai la ïoh surok. Tang ka shithi rum pdiang dei ong ka surok jong phi sa tang ban sanction. Ha ki por i lai wa u MLA warim wa ki MDC wa ki nongmihkhmat shnong tang klam phi ïoh ong wat khuslai la jan ïoh surok. Lai Joseph Chief Minister, don't worry, the road is almost there. The road is almost there. Ate haduh wa poi u put nga ni dep di pyrkhat i da ka ïa ka luti u pynsngew chi kitu ki chkor wa khot ïa sorkar. Da pyrkhat i da ong i dorbar shnong pynmih da khubor ka wa ïoh bi baroh khubor ni dep ong ka shnong kwah la bakla ka tang em. Pynche phi hani waroh wa ym em kano kano intention wa u lai cha Bangladesh. Ka lei lei la ym em te. Ka jingmut ïong katu to u tyrruh itu ai chkor sorkar ïa pynsngew ïa ka wa u sngew wa kani problem. Nga khana ïa phi le hadien wa jia katu ka sorkar ka wa ong ym ju em pisa mynno mynno. Hadien wa ong u lai Bangla mih ka pisa 74 lak tang ban pyndak maw pyn repair te da mih. Ong ym em pisa tang katte 74 lak da mih pisa u shna ki. Nei no re ka pisa. Ym shu thaw ym shu thaw. Ka problem ngi paidbah. Ka u ong u malam ka tynne ki kynthai u kit khon ha thaw u ïoh du khon ïoh pynban da ka met ïap. Ym sngewsih kano kano kate. Ki paidbah hap kap 4-5 kynta ïoh kit 1 kilo kho. Ka dor jep 5000. Ka bai kari ki jep 7000. Ka bai bam 10 tyngka, ka bai kit 11 tyngka. Kam u ïa tylli phi waroh na shnong na ni daw. Wa u dawa ïa sorkar, wa lada kam u ong ka tynne u dawa u la sha secretariat. Dear Doctor Mukul, Doctor Conrad Sangma, wait for us, we are coming if you want us to come. Give us a road and light. Kam u ong ka tynne ki pla banner de placard ong ki, no road, no vote. No road, no vote. Da sorkar hi kam shna ka surok nga wi ha ka next election nga wi u surrender ki pik ni kon ko. Nga u surrender ki pik ni kon ko. There is no use of voting. Aram kam katu ka lai tok ni tu chi vote tang ba ka surok ïoh. Ka bha ïa pynman election ki bha ka development. Ka kular ka sorkar ka manifesto da jrong 7 kilometer. Da wa ki kam poi chunu chunu. Te hap siew tho, hap siew khia wa kam wan kular ki nongmihkhmat ngi ban mdei sngi nga wi u ban jur ki ba sngewbha u leh. ïa ka program phi ne. Ka proposal ba da buh ka sorkar 158 klur khynnah phi ha khmat ka DoNER Ministry pending haduh ate. Kam ong kini da ka pisa da mut u wan haduh ar hurui tang ba i ka chikhang duar di poi ban ka West Khasi Hills. 158 klur ka pisa. Kate le poi do jingkyrmen ini te da wan biang kini bynta. Ong ati ka pisa 158 klur u chna ka surok naduh Sonapur haduh Hingaria haduh Wahprang. Ni te daw kan pynïoh hap ïa khun teng ei. I da liang i ku em jrong stage ni ku la re phi wa heni bnai daw wan daw lai how CM direct ku ong ïoh, what are you doing? Ku ong ku li ïoh markhmat ku ong wan du i mo ku ong wan i bai ba oro mo. Te daw lada ong mem pisa da so ba dear Conrad Sangma, please go to Delhi and bring the money and don't come back without the money. The money, ong, we have money to do this, to do that. Em pisa ki chok airplane, em pisa ki pisa institution ni tang wa tang sor em pisa ki. Katno ka jingsngewsih wa ki chnong na hurui ki thai khynnah khamtam hap ïa mih paidbah kam ni ïoh pynsngew. Wa ka jingeh ko mat ki paidbah heini. Te sngewbha sorkar da klam waroh da klam ka seng bhalang ki rangbah chnong ki secretary ki MLA ki MDC. Sngewbha cha chor ro. Sngew noh i kate. E noh ka surok dang biang ki por phi. Kan ku em ka jia u pla.